Kohenmen kopara ha u Jesus Christ mendakasngi kabalang jongi karakhe ya kasngi buram jong u Stefan Bakhuj u martir banengkong jong kabalang Katolik jongi udei unong bud jong Jisu u bapa yala ka jong ka jing em u baiti yala ka jong ka jing em na ka banta ka jing I jong u yaw Chris nagbanta kajing shania kajing u ha Chris bad kamtame kajing yaine jing u ban sakri yaw Chris ka gospel ro madagasngi ka khot ka weri ngai phi bangilong kita ki bariu ki badon kajing e yaw Chris ki badon kita kajing shania kajing IT ha Chris bad ban ai kata kajing sakri tanglada ngidon kajing e ngila bandon kajing shania kajing IT bad ban sakri habang idon kine baro khoj ha kajing em kajingi klempep ha kapor bangi kendu ya kajing e ha kajing em jungi khamtame ban sakhi na kabanta kajing e kajing shania kajing IT bad kajing sakri jungi kures ukresi unpha ya kabor jongmen sem jungu hangi ba ngin long kita kiba yang sakhi hakmat jong kipat kibabun balang kohanmen ko para hakane kasngi yolesi ngidon ka jingkeli menin ngirakhe ya kasngi Christmas ngia shat ngia kamen ngia rise ngobha ngia phong ki jan ki bale kiba pen bhabreu yalade berkumchuru kamen sem ka jungi ka jing em ka jungi ka balang barak hawai ka don ha ka jingkmen henry manta kasngi pat ka balang ka ai kanai kasngi pusan kanai kamat pusan yang iwei paiwei dah kawei pat ngilaban ong kasngi kabadap da kajing sngosi da kajing sngo diau kebangi haban pusan da kajing melung bensim namar ba ngirakhe ya kasngi buram jong une martir banengkong umartir ngitip haba don bayap haying hasem jungi kamtame don gebayap hagijing mensau katno ngilung kamen sim te hakane kasngi ru yolase ngi sngo bang balai ka balang karkhe ya kane kasngi yap martir jong une umartir banengkong jong ka balang hadin kasngi Christmas henry ko hanmen ko para kadon ka jingmut ka basyong kun baka balang ka ai kane kamat pusan ne kasngi pusan nagbanta jung ajung pi kamtame ka jing im jong une umartir banengkong jong kabalang jungi u Stefan Bakhuj haba u Stefan u sha lantem mau hakasngi jong ka jing yap ka jung u yoi ba u Jisu u yeng ha kakti kamon jong u blei ukpa man kapor habang yuduai ngisaj ong ba u Jisu u shong hakamon jong ublei pa Henry haba u Stefan u martir banengkong jong kabalang u sha ya kata ke jingyap u yoi ba u Jisu u yeng hakakti kamon jong ublei pa ke kadau namar ba u Jisu hi u yeng menta na jaka ba shong ban ai ka jing khublei ya ro ya u Stefan Bakhuj namar ba u Stefan daga jing shlor u IT yala ka jong ka jing em daga jing shlor u pha yala ka jong ka jing em ban yeng sakhi nag bantau Chris dein mata kadau u Stefan u yoi ba u Chris u yeng hakti kamon hakaliang jong kamon u bleu pa ban ai ka tiga jing yara ban ai ka buram ban penslor susu yaw Stefan Bakhuj den mata kadau mangama phiru ladang idon kata kamense ban IT lade ha ublei nagbanta ke jing ej nagbanta ke jing yaine ke jing sakri ke jing yablei klempe pu Jisu unsa yeng hakaliang kakti jong ublei pa unsa yaro yang abade phi unsa na penslor yang abade phi unsa ayangi kaburam kohanmen ko para kane kadai kadau ba kabalang ka ai yang ai phi kane kamat pusan ban penslor yangi ban khot yangi ban long kita ki bait ki bathon ki jong oblei
ban IT yalade ban long kita kinong but basisha jong Kris. Kanai kadai ka khubor jong ka Christmas rukumju. Ka Christmas kamdai ban kut tang ha ke jengar kes ngeu bha jungi Henry ka Christmas kanang khot kanang wer ngai pi kanang pan slur yang ngai ba pi ban IT yala ka jong em. Ban bangin long kita kinong but ki basisha jong Kris. Komno ke ngila ban long kita kinong but ki basisha jong Kris da ka bapa yala ka jong em. Da ka bangi kled yala de ngin ong ba Kris ubu im hanga. Kris uba yaine hanga. Kris uba sensyar nga. Kris uba yalam nga. Kumba Paulus bukhuyu ong. Day mga uba im henry Kris uim hanga. Ka Christmas ka khot ka weri nga pi hakan ay karukom. Kohan men ko para hakan ay kasngi kraw, kasngi buram jong ne martir bakhuy. Ngin pet yala ka jong im. Hato mga mapi ngila don na em kata ka jing it yo Kris. Hỏi klempep niong ni yo Kris. Henry ka jing i jonga kamlong ka bamantoy kanomra jing mentoy yanga bat kanomra ka buram lane ka jing mentoy ya kabalang ne yo Kris lada manga mapi ngiklet no ban don ka jing syania ha Kris. Lada manga mapi ngiklet no ban IT yala de ha Kris. Ka jing i jongi kan sapulam kajing i jungi kan salong lenai lada mangi ngim don kajing IT hu tang kajing IT kajunga kajung pi how Kris unang pan scam unang penyar unang penjanai unang penjenliu ya kan kajing i kabangi don but lengba kan kajing IT kajing ba lengba kajing pan scam kajing penjenliu jong Kris ya kajing i kabangi don ngin sala ban long kita kiba i kiba kerpang jong Kris ban IT yala ka jong ka jing em na ka banta ka borom ka jong blai ko han men ko para hagan ay kasngi Stephen bakhoy bat komjuro ka Christmas ka khot ka weri ngai pi bangin nang pan scam yala ka jing yala ka jong ka jing IT bat ka jing sekri ka jingi yaw blai token ngin khap ki khmat ka jingi support ngin duai ban ngin IT la de kumbang yala yasngeu na ka gospel menta ka sngi wat kuslai wat ngeu diaw ka epin le ka epin kren Henry pidan kamban IT yala de pidan kamban senang ya sekri ya Kris Kris hidala de unwan ban kren na kabanta jungpi Kris hidala de unwan ban ai bori pi ban krisyan ya pi lada pidan kata kejing kamen sim IT yala de den mata kadaw ko hanmen ko para man kasngi man ka klemat jong ka jing em ka jungi ladang gidon ha ka jing sngu pha ladang gidon ha ka jing sngu diaw ladang gidon ha ka jing sngu si ngim dei ban klet ban IT ila dei how Kris kumba ka gospel ka khat bat kumjuru kumba Stephen bakhoy IT ila dei how Kris namar baudan ka jing e bat ka jing shakri ya u yan yero ya Jesus Kris Chinom la chinom